Try ong biya kata. Ni pinkan mas pinkan mau krin ke jong play. Mo kita gi besyepti U Trai kinom kerdo ya ke iru. Mar adu kami tumat U Trai long baba. Yes, hallelujah. Parang tak ong krin jong play mo kising sam lagi kerdo syak tangan. Lagi kita gi bawat U Trai kinom kerdo ya ke baba. Aktin jong play Filipi saw kandai ke ong bo. Play jongan pendap no gi jing kerdo jong pi. Kum kata ke jing keris pak ke jong hau keris ke borong. Tadi kita ngimdan ni kano ke jing kuslai. Namar ba yaki bopop ru U Trai udang yarap. Kan utam ya pilih belak pediang ni. Kapor juga jing pohu kan wan be. Mo kuma kapor ke jong u Joseph ni baka perthai ka kerdu mo uto pohu. Namar ba udan U Trai. Yaro U Trai. Ngai ngu U Trai hakani kapor ke menta sa sisin. Ngila banwan ra ya ke jing hikai nang ni naga studio jang ka Potternet ken. But nginget ru U Trai udan ni ka ban kerku ya pi hakani ke sengi ken. Yo pi pet yang ini ki jaka ki baper ni pediang sobhaya pi hakani ka por ka bamenta bat nget ru kani ka jing kren ke jongi na kani ka jaka ka jing selok ke jongi kan ai bor kan pensat bor pi bat namar gi kwa ban kren ya kani ka benta namar ngi em hakum kani ka por ba bubon si sha hap ngi yo ban selok ki wan ban sha selok na ngi le chi jeseng yalap la ne ki jing hikai haki jeseng bangile na ki bible study kum ta ter ngi babon ki bapa duai kan padai bat ka jingjynjar kata ka jingjynjar bat ka perthairu kadang ong ba kata ka jingjynjar ba kadang wan hot ka tin chong blai ru ko ong ye kata hare hapdeng jong ka jingjynjar ngin le ayu ngin ye kren ya kata ha ka ni geski namar ka tin ka jong trai ko ha ka jingjynjar to shaniah au trai ngi kwa ban kren halor ka ni ka phang ha ka ni geski ba ha ka jingjynjar to shaniah au trai yo pi ong nga don hak jingjynjar ban ngai dru kam dei ka jingjynjar rangkat hak ni ka por ka menta pi pe don na pi le pi khamot hana fi pe no fi ong ki e kini ki kren ngi kwa ban ong fi kan ni ka chikran kan ai bor fi kan pelat ya fi kan lele ya ki kamba bat kham tamru kan play ya ki khmat mana e ba ka jingjynjar wan belai ka jingjynjar wan bat hak ta ka por ba ka jingjynjar ka don ngin le ban le kumno namala ngitip jingjysha hak ka perthai ngi em ka eryong erlang thari kan wan hari hakata ke eri orang lang thari yanung ngin kerpat bat yanung ngin khot kata ke de bangin tem ngin yo man hikai ya kata hakani ke sengi hakani ke jaka ngi aingo U Trai hakani ke por ngi don lang i pastor fair pastor arding do bat kumjur i pastor bante ngi priang sobhai fi bro langut ki pastor hakani ke por pasukman ru ya pi we ru ngi priang sobha kerteng ke batyang tam jong Jesus Christ sachi sin ken bat hakani ke por ngan IT sha i pastor mo bain lam perang ya kani ka jikran hakani ke por menta. Setelah ni keren Jepang ni subjek Jepang ke jingjynjar. Marga ktin jublai ka ong ke jingjynjar bohok kilong sibur. Teladau bohok u jinjar bopop legat no. Kedai. Kamu jisu. Shillong nak kata ke per ke kata u bohok u jinjar temu trai u pelaja u naki barok. Telada di bopop te kamut sakut sa angta haduk bendayap senon imat hadu mendapoi dujok senan ma pat kembapi film perang mentan sepang ki air lang thari itu justru le bang kita wong be pi asong ketin jangai file dengan tharai fi kum bri busta mau mati asong menyo dekat barsa hang tu ong em te wong be ya ta kayeng kan wan kai nang kong kan wan be slap wan so ji chilai wan so ki es ta ki eryong tadi kita sakaba arang tu ong bm utawi asung ketin wom le nyo ikum bubri bubiet badang tar kiwan kum jui slap rodani jiselai wani erwani kamut kani am kumba lo kum ju ken kum slap de lang e bohok bopop de jingjynjar de lang kum kasngi ke de lang e bohok bopop de lang hi kum ta tembaga ta ke jing siao baro nya banyat lam ke jingjynjar subang tangan e ke wai utrai kular ong ye bohok dengan pelat e bopop tangan tip Kemun ki bahok ki don ha jingkular. Tega syong hangi momentas ngi haban pet yala di ngi dan kumno. Ma. Tebun ki beri ki tahu hi jingjynjar. Kuna da ni discuss ketarung mandat. Te kumno pastor kita ki bai pastor dang kren mentan mo. Babun ki beri ki tahu hi jingjynjar. Ki kita ki jing tahu hi. Ki jingjynjar tahu hi. Jingjynjar tahu hi pastor. Plus bom pastor ya kan dia kepor. Suan poi staff pastor hendak mas juga ban benrap ya ke jingkran pastor hendak long fit dan pidang ngelam pastor ya ketuka mat bentah bidung ong ba. Haka jinjaram kemud ubri pastor da jinjaram kemud wa pa di sania no fi abatai mentah pastor mala ubri boman teng shania haka la di
kum tahu poi segi jing jing ki babon chat ubri bahok pat kapor bu shem jinjar usung thu bron trai kum ta kamur udan ke jingkermen udan ke lenti udan ke lat kum bagi jia puli ba kator khot na kapor mo khot ka ba ngi justrat an puli khat nyo ter jermaya ma haba puli ka tuan pastor dan artli ki bu trai kran nang do tai jermaya uang ba long bala tim tau brio shaniah hu brio Rakat besan. dekat pesan ter hang tu ang kemut hang tu pastor ka ong ba long kum tau dieng ma puli ka ong Retem. Gari kelab. ka ong ni long kum tau dieng retem akadi klau bat haba omyo i habawan ka babha henry shong hagi jaka rengkyang hagi siap ka do mulu ka bom shong brio kani ka karan spang pastor kemut brio uba bom shop ting utra ni bom dan utra usania tangba shania pat pastor kata ka ani kam scam ta shania hautral ni kam scam ta kata shania jungam shania hu dieng tangba den sto dieng bos scam pan lalong kum tau dieng bala tim takamum dan ni jingkerman iru ya Itu ada udieng syak tu. ding sia oh pastor Kiri cactus. yes kamut da shania auta thar pastor hau benta pa ang tu hanen jok to dekat menyo ko ong ba tau beri shania autra pa mulong kum tau dieng bu thung harut ngacan kiwa kum tau saisu kamut kasong hangin pastor gibril kamut hangnung shania ta bat kuma fil auman tama ka jingjynjar ba thauhi babon pastor kita ki namang ajo ya kata ma gibril pastor on tip ba uni udai uskri jong blen ne on tip bakini ki kristan ki gibril syam ka de jingjynjar ben kata kamu habang long kata ong kristan pastor ong banget ma kristan nama bro di kristan hendrai ya per lagi banget ni kristan ran kamu hantip hangta ta buni udi kristan besya ting teng ha ka jinglong kristan am ting teng ni ong shania utrai hendai on poi ka jing pastor ni wat hi jo ya kata ma ting teng ni ong shania utrai hendai hadu ban poi ka jubab no utrai padam ting teng kala kloy ka to ka jing lit wat no jingi ki brio pastor Ayo jubab nang lagi beri. jubab lagi brio ting ma ubel mo krukat ni pastor hendai bangim kloy ni bangim la pat ap am ting teng ni kumlet na ki brio ting tangkat ta man ngim tip na pastor ba kita padam kidai man ka jingdan ni ta Pausilan ni shania utrai am takadak tin jumlay ko ni shop kami utrai tikum taan patmay boring takemut lari shene barat kami utrai am kemut Terus nanti pelat jinjinja. kare pastor kum ta tetap pastor ki bobon ki jinjar ma ki bau Orang fiskal mana kata. Kadi siya kay bay lamprang di pastor firmo. Mabunsin ki jingjynjar ki buwan ha ka gym ka jungi dengan kelum lang kum ki brio. Kadi na ki jingle ki jungi. Kam ni da ka jingle juno. Yunum la ban ong ba ka jingjynjar ka wan na ka jingle jungi te ne joita. Kam dai. Kabaningkong tamdo ka jingjynjar ka dai ka bawan ha ka gym ka jungi kadi ka jingle ka jungi hi. La ka dai ka jingpang, la ka dai ka karam, laga de hakano ko benta laga de ka jingjot aka yeng ka sem ne ka jing kluma ne ka jing khlan apreng syukurim kam nam de nun ba jingwan ki bre kan de be ka jingwan ne ka jingle ka jong hi bat nga su tho bai ka ta ha ka jing ko jola dir nga nom kren yi ki weng kren chwa ni kong yela di abanga ai shamur utrai ni kong tando aka jing ka jonga nga su tho ba ka jingpang ka ba wan ha ka jing ka jonga kam de ka bawan no ka de ka jingle ai ka jonga ngatib ke ek banga ngale akan ka met ka jonga ki baro ki bapenrong ka met ka jonga kimde ki bette yanga kimde ki ban penjat bet ya ka met ka jonga bat ngasu thu ka ta ba ka de ke ek ba ka wan ka met ka jonga ka de ka jingde ka jonga ban amla ban ong ba ka de nakata de kata ngaladan ka jing start reng hamya ka ta ka jing start ngatib ya ka bahab ka sni reng ya pat ka ta ka lenti ka basni bat ngasu thu ba ki ek baro ki buan ha ka jim ka jonga ka de bet nakadaw ka jonga naka jingde ka jonga ka jingpang kabala ban yalam shadu ka jing yabru kade ka jing de hi ka jonga nganum la ban keno ino kata tra nga suthu ba de hakadu ka to ka poram banga mat you blay nga suthu ba ga de manga bale kani but ayo ya ka jing snay bang yo ka jing ai tang hadu ka por bang ong try isnay nga but abang khot ya kerteng ka jong utrai upenem ya ka men sim ka jonga but ya ka met ka jonga upen khia ban nga ai ngo shai ka ta hadu kini ki sngi ki bamenta Pi bakla bamut ka biang kan. Dan kibri baklat da kli yang blay klat no. Ana syadung bitar na. Dan buang na nang pustik. maka kata bang la ban ong story o kipet ka dono bujong ki ka Ikram kala kan. ya no Pastor pi sungguh no halor ka jing shong khak na ro. Pi kata ka di ka jing bakla hoi ka don bi ha ka jing long khna la dang kren pastor kani di ka jing shisha mo pastor ha ka jing long khna ka don be ka jing it yo be na internet you know imon you know hanrei kata de ka por am pi kata ka de ka starting ngala ban ong ivia ka jinglong khana de kata ka bible ko hikai khana te ka bodang ret mun ada fila hikai lupa fila long batai lupa ki
kon ki jong pi pisanon kata kan mau kon ha kata kapor wan slok sangi ki me pa tangange ki kon ki like ten kata hari namar pa umdan bagait yaki umdan babatai yaki umdan baong yaki bapli ki kendo ki poi ta jingi e ki abaklano po yeshong no kamde ki partip ru ngala monofi ki partip ke jingim handri namar ba umdan babatai ya kata dei nama ta wat ka bible ru ka tho mo ha ka room khat san sa ho pi pule ye ka barim kalong ka jingi kai telada ngimdan ka tasben barim nganum dei ka jingi kai fi ka dei ka jingi kai pa ngiyo i kumentan ai nuksa ka jinjar ba lehi kum david uya hap bat ka bet shiba ka jinjar ta dei banwan ham namar bale kata udah lehi udah tip ya ka ai ka ba ule ka dei ka basniu na ka basniu tam bat ulehi bat papli kini ki khana ale kumba fi ong fi pastor bobon hakajing so jong ashimet kadai be kata bakim tip ya ke bakile umdan bahikai umdan bagai deki tenamar kata ke baki perkhat ki clean ki parlok ki baki jo ki kerta papli ki kita jawab kan no tedai namar kata habaki dalai yashong ki so be kajing it kala basah ya ki kajing it kenon ra jingsuk ya ki kata anda la yashong pat kapli ka khamat arin kata ka jinjar kawan bau senrang ong ngamla ban ket teng teng kan thai ko ngamla ba me ong mang nai le kata ka poi pen pa hang ta ka poi ka jing apa bat kumta teng teng ki poi man saka ya shongkha no shawai pat kadang ora man su ka jing jar kadang ka tu baju ong ki khasi na samla arsian ba madai shongkha kena than dan apoi segitu ki lai po tam na kata ka jing it yo bay taka poi kata ka ba samla biang sa sisien tadin taka sawan ra ro ka jing jot jing pat jing pragi yang kisam manu jinjar ki khon fi kata ka jo ngala man ong su phangu david naman u david por boyele yu goliat am undang kena ba ba u sol ukular ba un a yu ya ka khon na sau onda bu la rong ba tu itna ka bet seba ka de ka kerta samla arsit dah tu namar balik ka udah sutho ka jigi di ka tu porta de kata u it be ka bet seba du bakut Ukongo ji Solomon umde ban long siem. Hari ka bet seba wan. Ukul maru ka jingim chu hadu kata bo debit u Allah ka du prangut ta. Tata ukul maru kata ba yo iswa ka mikal lang to umuhon ka tu ter ya hadu prangut sunan yo tengah. Ta ka ba khadu ka de ka abisha mo. Ka ba ya thia adin tu tang mo chum saat yu namar bulat temen. Ta kamut ka de sisha ka ba kata ka kam manda perkat. Ta kata ka de ka jing sha ba la da yo lok lang koloi ne daya yo brio kam dang khna kawara ka jing ni su e ka mo wara e ta ka jing e ba khamma ka di kon pat ka khamma ba kham khap Tu pastor kayo di ba hostuma atu yo di ba kim hun trai pastor kam da ye ba kim hon hari ba pli kim par su tho pi si kadang ngoi kentin khasi shmo ki kiu ding sumken ba pli ka karta ka pat de yo te ba pli ki kiu de namar kata no vi ngaju keren ru ya kata mo kidang dei na ka jeseng khna ban poi se ka jeseng samla ki shong me direct jeseng Nongthymmai jeseng rangba ta pli kumar ya na jeseng khna ta pli kumar ta bi na kirzo direct jeseng Nongthymmai ta e bi kata ta ka dei ji handai ba pli mnan ba hikai hoi ngi nang ni na po jik sakri bonsen ngi persan nang ni na po studio bonsen ngi hikai ya kata malanang ngi hikai ngi batai ba katu ka dei ka port fi ka bible ka ong me kadang samla wat yu trai ta la yo U Trai em ngasih yang kasuk bah teng U Trai em ngimpeng ngakan mau dan we ilong mo dewi bangai jungi ya tu khana ngai yang sen ngalek sak te sonong riat ste te yang perbahiar kidon baterwading ya i kading ba iret bah kam tayo seputeng ka ong sim sa ngane yang ngalay yun uding emang te seputeng ka sa pampai biang tu mo dalawan miang kiki yu di apit sanon kamba ta seputeng ka di yang ngalay yun uding na perbalai tena kum tana kadang yar sepo ana ngasutu jing korojo ni uding pat hadenda yang ana perbakiu lai ngashania teli udah dia namar makan kiu pi sim sting de tu dia ngkong kalau kumjuro ngasengo hajing long samla perbi itu mai yang mau ngada kata kadai hajing long samla ya ni ayu trai li U Trai sengo yu har kadang hiar bat haga perbakiu ngistu klam U Trai ngimla man kiu kata kadai hajing im jungi namar yang ngajulai kasya po ngi te baju melin ila perkhat be balong kiwe Handai sutho yang kam long ade te balong kiwe namar bale kam judai kata kalenti ho chai lek hi handai umdai kat totally ki step kan umdai kat katu kejik kariat kan balik jumlin jumlin hadu katu kan
Hana haba baik te biang kan. Te nongkong te hana ini na le yu ini. So wit te hana. Hadin te hana. Te kaji so koridor. Hana ban ki koridor tam di tu dia. Taman kiu ni uriat dam tring na niru. Man kiu na thina po siya niru ka. Om doon kam vi. Kadon kam kisu thu te ya kata. Kalau kum juru hak jing em da. Fi hak jing long sam la am. Wat you boleh. Wan mong bo boleh le you boleh. Ngampat don kam you boleh. Pi kata ke ba mado ro. Ba kisngi girang wan. Ba you boleh ini bu syarut. Ngin ken mau ba tang ya la dia. Ba de kibriu. Dia kata merak klau on ai ka sap. Henriu. Ka ba kren sap hang ba ubriu la thau ka sngi ka ba henriu. Bad ba ubriu umlong uba janai. Pa ki kata ka sap man sa ai da. Ya kata nama ro ubriu un sa shania tang ha bara ubriu. Umle shania ubriu. Bat kata ka de teng em ngi wan ra hi ya kata ka jingjynjar. Ha kata ka jing em ke jongi. Namar bele ngi le hi no te. Dala dia. Pida perkat ro ma hapo ka Bible. Da perkat ma pi ai ngo pa di ubriu. Ba utrai jingi chau dap da ka jing e jing senai. Nga perkat ka kamba pa nangkong do bu jisu le kanang di le ya. Lalut wan. Bakla mano. Bakla tu yang. Bakla tu yang. Mano pakot beri ko tungut. Haba pim la man pen kre. Mano pakot. Mo. La de kum ka jingjynjar thau hi kata ro. Jingjynjar thau hi. Ka jingle ran thau hi. Jingle ran. Beli pikot kata ngut. Nama tang tek sedon ba khawai. La khot si hajar ngut wan tang san spa. Hari bubur sen yo wan man khat ar spa. Ta kan. Pi ka de kata ta. Dapat kat tu iya nama. Dia kata jisu orang yang kemil aja. Kau kebriu. Namar beli. Hari kamu bukan hit kata bukan tian. Namar usul tu bakam padai ga kapor kacung uang kapadai tu. Hanrei. What hak kata jingjynjar bakal ni longi yang kap pediang ni. Kibu unong peniat jing kawai. Ubam dan jinggit klik ya jing kawai. Di sampai itu raji subuh peniat kata jing kawai. Don unong peniat. Mo la ai hak ti jong tau nong peniat kata ka yeng kala shania auto nong peniat utar nong peniat em tip balalot kalau kum joro teng ngi shania no haki nong peniat jong ka yeng ta ban bagi shania utrai handai ai ngopat utrai ngi yo i hang tu mo hak jingjynjar ban shania utrai kum nong kalong utrai kam peleran pat Subiang ba khot utrai. Subiang ba khot utrai. Subiang. Dalam tu try telah akut. Ngat try aku tu kipor bon ki ingi bala le ran. Tambah kelam tho Bible. Kam tho. Bon ki bala start kum tu wat ki kini kisngi ki bamantar mo. Dalam khot eu try ka jing khawai la dau try mgon ni ka hagi ingi sem ki jongi ka jing shongkha shongman ki jongi ka kam ki jing try jongi te ka mot poise bala ran. kalau kum ni ro pastor nga kat ka jing sem ka jonga bat ka jing kren ki bubun nga apa ngai kren ki omem ni ngai ibe bubun ki yang khawai kabun ka jing surut kabun ka jing thon Ban ka jing stona. ban ka jing stona bun ka bam yahun kum ta bet pat kum no andam hanai ha ka yeng ka bangi khot pat yu trayam ka jing penhun ka jing ya pelong renti ka jing long lang kawai wan ra utrai Jing pendap ru. ka jing pendap ru utrai ngila yu kata wat yang jong ngila yu kata jing jong la yu kata nama beling ibu saya utrai khamat Hari si sen ba ubreu uperkat jua kata ngasngau em ani Kalau ngata mo bestom kini kitini fi teng isngo lengor agi banget jungi kalau mudur makin ben kre adu katu te lengor sungi pastor ngan te mudan try te masrung pernah kre skabam gadi rubiang mo namal bodan utrai don ki syukran no kata don bikilong yeng long sem kilapan kre ba gadi Christian kala itna ba mereka bampat duna nomor bom dan utrai jurus tangka entertainment dari kam dan kambiang ta kabam ka di pat Nongkhryiem siya mo pastor kata kumagi kren mo ba kilabo shwai ki karong phong jo ko protege kaman bat kibu yu jisu tang to wasngi kibaki kiyo siya kayeng ka jong try but andaladep ka to kam dan issue bentai bud blay kadang sebait stangga jia kaman bar ka jing subhai bat ka pertai tidak kampau ka jing daerah kan pau kay pat habo blame dan dia aku to ka kan pau yam wala kampau hong turam kan sa pau hadin habot ha ka jing shongkha ka jongki kata dia jing shisha tadaw babun sian am ka benta ka jungi long im suthu te kata tadaw am
kini ki baro kini be ki jing thau ki jungi ki jing le hi ki jongi tara ko mai mene kira mai pastor mo long lai lamprang ha ka ta ka jing shong kha khna ro bun se nam ngim don ka jing khle la don jing khle lupa la perkhat te cuma dengar nga shong kha do akan ka kerta badang kat de ki dang poi de ki khat ala ne man besar kata ka jela dia nang pan yeng te seben bersai ka lok seben bersai kon la trai ma bakam perkhat ti sista super khat at that moment hai ti jing subang ke ba super khat betang hai ti jing subang betang sipore tarau ka jing em ka bakla tarau ngisi i hado hakini ki sngi ki bamenta bakal long yeng ka long sem ka jat de ni ki tai tarau ngi de bu ni kong bo U Trai hakman ublay Indonesia what ka jing ni arah do kan umdan unka ya kata Fikin mau sedor lu musik bikin mau ni kan ngui ni thok tu mengi so ngin poi mengi ni kong lai blast dak jura perthai wet mas ngum mengi haget fikin mau sama sama haget tak bless the Lord oh my fikin mau sedor ada gitu ngi shong ma tas tang gomba tak ada tang spang trai tang ba Shillong nak tang Nongthymmai bu try pada ki khot kerpat try wan ni ulay snai be snai kra jungi bah pala vi jisu tadi mangam pi dang pai chat sto Syagai. kata kam dah kan jilong beriu tang ikan ni kapor dah kan jilong beriu ngis ngom bag ngapong kata gidai hok belong kam tu kilo kam tu henry beriu jingi umlong tu pastor kum bolong wat mangi tu Ka bakin jado kain la smo dom hi cha. Tang Shillong dong ngiru kum ki pastor ngidon ka donut ke jong tra. Da khot phat dua gi la ji. kira tu pastor Mo ran jin jar ngi la ngi kermen be bakin kala. Kermen be hi bakin yo mesim bakot. Ki don ki jing er ki batau hi don ki bri gu shim ram hi. Bis ngom no pastor per kalau kata. Kim tip tu ban siu ke shim ram so ko bala wan siu bai. Tang ting ayo pisar le pa ho bai. Halas pat mo Joseph tip ya kata mah ka por jung ka jing pa ho pelang. kata thap ono pastor ka adik ka bribe kata kadai Nomor GE be kata bubon ki baju ma ki baju ngap ha kata ka bental bubon ba hadian juga tuan ma baki aso mu kum bakila hadian kawan biang ka jinterwa ka bakam he jing sya phila ji maham pastor la biang kata nei le kum ta tanging pastor si sialong kum ka shir jumle ki ladap il shwa ta ladap il lupa hadian bubon pa long kim Pindah pulih ha probab kan reu tu. Kebatai bech pangalinti. Kan tam dekhot ke ba arpsan ko galinti ban babet yang rek bayalam ke jingyam. Hari ha bubun ki bentang dekhot ke ban nyau untuk tertar ki bubun ba ba bentang kebatai bech pangalinti. Fiti ulinti beriu upet usong labe. Ni so labe. Hanrei ngimtip pat tang ka bashi kelemat ke kan sakala. Ngimtip dah. But day namar kata ngimot ban lek cai ping ngap itu kan news semua badang sujiam mentah. Abo Shapang tu Deputy Chief Minister jongga Maharashtra. Da perkhat bapli mu U Trai umi bena yeng om bangan lek chata. Kampai perkhat dam kai ka banjia. Ubang udang su ai pok news ruba u kemilinti be nyo ga cabinet minister. Te Henry baik lada utip tang Trai num syong. Fi ubre ulang kum ta ta. Ngilak pan krep ha. Ka ba ibek be kelati jongi. Hari ngim tip te ke bala syairu. Fi da perkhat ka to ka beriu ro hapo ga arkis ia menang besar. Kaham kat berang im ngatharai ulok ta. Kam jitip ie ka yeng ka yat kum no. Kam pelang kam ehiru. Kami ie tharai. Sarai sudah wa bet ngaku athiet kata ngap tip kam tho bible ngi sumut dur ha ka ne ka por. Henry onda ulayam kata ka jingkir klik kawan kam nang pan penyek kesusem da karam. Ka perkhat ngala be man sasio. Kalait pat ka perkhat ba utrai bat Elisha tu Elisha nai ye. Elisha kuli padan niu. Mot pan keli te pa padan niu pat. Ulok jom pa de niu tu pa padan niu pat. Hari aingu you blay wat hang ta ta ka kan mau ka jing snai ka jong blay. Ba ong ngadon ka umpniang. Tu ong la biang klik pelio. But ai ka kawe ka benta sapang ka jinget. Maka Bible ka ong Hebrew khat we hinre kham ka jinget ngimla pasong bhai blay. Baru ta bawan akhmat jong blay de ban ngai bo blay udan bat ba ai nong. Tu ong hang tra ong phangai bo blay udan te pha le pan ye kita ki khla ki ba thli. But onda lawan sapelio hang ta. Kadai ka jinget ti lipan kha thli ti bi. Nama kadon tang kindet ta kumpuni am dei ta bad bon. Fi hang ta habaka ka yes no bat ka jinget ka eno ya ka e ka jinglong ka jong ka barim kata ka jinglong ka bora ka jinjaran pi i pat ka kamba jong blai. Kalat na jing. Nagaram kan. Nagaram kan. Kadai ka ta ta. Habang pulia ka Bible am. Ngapulia ka lanong ka bakhasau kita cipun pau ta. Hei ba umbra klau ladap ai ka dak. Lalu lawasan syar ka pertai. Hai kalau nong ka bakhadar ka khot ka bakhadu hang tu ka ong ba uyak jakor usaitan uyang ha ka khendau.
Hari kelenong ka khatsa opat ka sedang banong ba utrai jisu uyang halor lum seyon. Kamot ba usaitan ulai yeng kamot kata de jingkut naman ngiha ban shaniah ba utrai jisu uyang nam tajongi. Bat hangta nga puli yang tu am sepang tikilai ngut ki angel ngasngo phalam u angel benengkong udon ke jingyalap ya kata ka kubor ke bahasa ke bam jikut. Baki breu kin kala ke bam mot dah. Lakut ro kena kapor. Lakut ro kapor. Kata kali ke jing snei. Kejing Malaysia. Kata ngala mano fikir jing hai ke bapura ni sam dan hak tu. Ang kadisya ni kapos mau pastor ni ketian ba ang hakapor bangi lakut lat. Kadi ka jingkul lat ka jungi kemot ka jing sedang ka jong play. Ha ka jim ka jungi. Kadisya bagi pe ketian ka jong play ba rakoi bakut lat sudah de. Kamdan. Kali kata kan ya bakut lat dan kibri ki yang ban pelilat gile sudah kalah. Kiong kani kalai ngan yo ba. Ngan yo dan garam ngan le ni kalai. But le si kasin kong la ban yo. Ka julong bi kata sin le la ban yo. Kat banang le kat nangam. Simbiang sakaram daga mudur ban lat. Ray nangam nang. Fi haga Bible pastor khalai nama tentang gibril ki sutu bakla no sapangka khalai nama ki shim naka kitab Joshua om ben khalai men ayat kita ki yu. Hara hang tu ka khalam ong ka tu ka khalai pisada. Ka khalam krani eru em. Mania thong kan. Mania thong ne da ka pisa phile ki kim le eru em. Hare ban ayat ki ka jaka ka bad la ong ro blai udah guide ro yo Joshua banong lamba Moses banong kita ki judge ki badon khambon men ai ke jaka ka kham he Ki khalai long ban ong tau kani ka dei jongno kani ka dei jongno. ban pen be uput usam gan Ta kan yo. ban pen ya benta mo ba kumta ba kanum dan ye ga jingye yu hare kam dei ka ba khalai kruk lani kam dei ka khalai Pisa kan ban yo pisa kan. ban dei ki dei khalai fi gi ban ngi sutu ba klano ya kani ka kintin khalai kani ka kintin khalai mo kala ban ong ye pi ka khalai balik ba Bible pat kam sha ye gi ban khalai ka dau ka dei be kadai ka jingjynjar yang ni nama kadai je syukur Kejing lalot mesti. nama pindah puliru nak kita ucap penpa mo ka batai bau tanong itu lupa em usyukur tu iki bre ban ya ka ban poi ban mani no yung rak cloud tu usyukur pakaniru di kawai ni ka jing syukur bo ubri ngop udang ngop ha kani ka jing syukur ngak mau don we mun syang kadang kena ngai itu bahayu ta bapli uli belas sabar uyo hak to ko por ula kamai hi bapli ula sa la ja slami we don't arpo jaruan wan sini wang ngari la kai ko ni jaka khalai si Shillong wang hapre san minit ngadu arpo jar uklam bunut ta wang ada yo pisang le biang nang man kli kata wang ngame klam bunut jua fingak kadang kena ula kam rang ba nga wang kam bunut ba katul la 3 minit kat ni banai san minit pinggim su thu bangingi perkhat baro unong khalayam utip perkhat de bangan job kata kadai ba Dan bika hope no. mangangan job kecing kerman hare su tho pi job hagasin si banai hare arpo khandai si piram da baga pisah nan kata namar balai us ka Bible ka ong bai usaitan uka matla no ta haba ka matla no tengis ngo bangin yo bat kata padam suat mentah kidang ni hadu kata ya ka bai school khon da lik khalai ong aban sayo bun ban suk ban iulut wat tang bai school khon nan suat da labam dan iwele ong bali sim dawai mong aingu blai la kala bemut ta ong labuk ta pisah bali sim dawai ilok ta labuk ta kata da ilok pad yang kata padap ta don kam sok kata ti yang khalai no da lik khalai pi kata badon nan suat ta pi Tagad kata mo ngila ya kren ki kidon ki jing ki batau hi. Kawai ka long wisong ka khna. Sa kawai ngi shim hi ki ram ki sha nang ta po sa ka khalai. Nga try batai lampi sa kawai nga snow ka jing ka batau hi ka lomba ka long ka jing tu lok te. Atip uni ubriu la don lok li shong biang lok jong ki briu. Kata bi snow no pastoran. Kata ro ka digsyukuri. Balatip te ka jing sisa latip te ba uni ne kani kila don lok. Te kamur abkiar no hiam. Re kata ka ding ka jing syukur te bo kuma pastor usaitan ni pun malak sisa ki mar ki jongi. Kuma ang inuk sa David. David latip te ba ka bet seba ka ding ka lok ka jong Uria. Uria ude usipai jong David te urang ba. Kpa jong bet seba ro de rang ba sipai jong David. Latip te. Henry pat. Namar ka brai. Kelalot kita ki baro.
shim se lok jong kiwe da ada shim penyap Kemudian tu yuria Pabla pop sila pop. lepop si depot Pinapai ka hanar ka syong mo ya Elkana. Elkana lo da blondon lok lupa ka penina. Tading ta kam yok khon tading ta kawan sok ni ke competition. Te ka ka wara ajing te syong bo play with plat ya hanaro. Kayamang to kayam yang play sngo be hapeng ki jinjar umju play ranyi ro pinpai sagawai nagata ka di kahagar kala dap tip ba Abraham la don tengah ka di Sarah kekerat juga kekerat kataro ka tre ta man syong bo Abraham ro lalu dong em pi kenrat pi adon ka briu ka jong pi kani ka briu ka pressure la sema tadien ta da layo kon ta ka jinjar makaro sya nyoben kala mo ka nyoben kala syama ka ya ka Sarah hadin dar ka Sarah kala yo kon pak sya nyoben kala ka be no asnan na yeng bat kemi bat kon poi situ syari kala situ syari siap syubyang udon angel lem da kom ta la yap bat kemi bat kon Kadon may kajing sinay pa na. Kata di ba pala? tambah ngimdai pat ong men pencelur ba le pop kat baman trial sawan ya rap fi kata tamdai Em kata kalau mau ong mapstofi ong pi kata kadai kisya ba kamdai ban le kum ta. But pek tu yakini pek ka hagar kala khindo ta. Kala khindo yu isman. unya bete Ni ba la khindo ba. kendo ba Ka klamlong yu. Pek ya ka bet sibaro. Pinda pek udah bet ba pri uduk la jong kon na. Ukon yang persia ta yu. ani Fi ong ang adalah pop ublen ni rak bang pek kini. Absalom udah Kadang ketong jingjap story. ani hot Jingjap hagar dan jingjap nang ta wat ke bacibar dan jingjap. Kemudian ngilek persap story kata try kadebe kata kenapa story kan di sim story. Kalau dah klaim dah akan story sin. Pi ong baik ka bainong jong kata story kadek jingjap baik. Ta kemud hap siap tian apa story kata. Hatu story di lima persobang story kata bentar try bubri sekali pois kata. Kadai be ka fi ka Bible ka ong ha ubre don lightly ka banta. Ka banang kong kadai ka berai jong ka do. Ka berai jong ka khamat bat ka jing sarong thala jong ka jing em. Fi bandan bun lok tentang kibriu so sarong. U ne karo mentah so sarong. Nga ka tangot. Bakat ka jing hadu kata da bit ngapai ka to news. Ngaso sin ai ka kan thairo. Usin rang so sin ai ngamdai ba bishari ki. Kong adon kon langot. Iway layap. Arngot don mat imay. Ngiyasa hang ni ngam tu tak ada susunai jica. Ya ka jinglong ka jingem juga. Ba kali dia lah ka jong kamet ban besar bandi ulok. Umdai ulok makaro. Muur umdai ulok. Nganget umdai ulok try handai tip show. Ka ai ka pelong ka handai ka tip ka lender per kum pastor mo. Ada kan kan jadok tong tip show ka ai. Handai kum ka sakri jong blai ngatip ka dei ka bo jong ka jingdom ka baka mat la no. Berkat fi. Utar uya don nang bat ka kani man kamit kam tip tiap bat no. Tip ma uru ulong kat no. Tip yok kala jingpang. Tip deh kata handai ki priwem. Kani gede ki ka ba sni ba bat khamdam ha kani ka por menta ka berai. Ka berai dah. Kani gede ki ka ba sni ba. Dai nambar kata nga si ong ban job ya ka berai am hab ban thau thamai ya ka jingmut. Lam da thau thamai ya ka jingmut am ka berai ka yele ba. Kani ka berai am ka one bet. Dai unta kumnong ngi thau mai jingmut jingi lam ka thap katin jong blai. Lam thap katin jong blai am. Kani gede ki ka basni. Batang teng ngim susi banong fi kam manswa ka ri ke jongi ni ke jala jongi kam long sniu ka ne kum balong menta khamdam ha ka berai do. Menta te ka bala excitement da pet ro. Ada keren ro. Handre. Mo kidon pat ni aingo pat yo blai ma da pure Bible. Ka to ka breu ka ngat hi ka jing klim ka kini yo tengah jong kiwei. Ka de man yap te maka. Ada aingo bu Jisu don. Tadi kata handre ka kala bo Jisu da awards don ka. Wa ngaro ngam penram. Handre what le pop show. wala pop show Kata tak ada. Ngai ngiru ang ni ngim penram balai PM kum ta kum ka to ka breu ngi iso senai ngi da duai tapi. So senai tapi ka ka bakalong pi. Pi pat ju i de ko jaj breu khasi jungi ben tiak klau. Ndan yang sem. Kata ka ba kata sisa kanong ipi. Ya ka ngala pono fi kalong rinyang so ka jaj breu ita. Kum kanong ka kani ka jaj breu kalong kum ni. Ka mo berkata ni ka bakta. Tadi kata ngim la susu pet bet susu dat tang balapit news. Ka news ka batai ka jing sisa balik ha bagi batai ngim di tang long pet ngi haban duai banong atrai ma. kya sya kan kam sim Hap berduai ang try map. Berkat banong minuti ki jaj breu khasi. So tenak ni kata.
Kam kata mo yang ni. Kedai kata ngi hap doai ngim dei hok ban penrem ne ban bishari ki hande ban doai bakin kala ka bamot. Baru blai bo undale isne bakiru kin long tik mutak briu kan. Kum kanong Samaria. Mo ka ba la kam try mo ka Bible ko ka don sanut ki tengah tengah tip deinem deina jokar tip shuru da. Ita ki mo. Lamar haki jiule ka da batai de ba sepang ka song khale. Kam to me to. Ngalungo apa ka Bible em. Hatas ben berem batai ba usan rang bon long. Hatas ben tmai batai be kan thai bi bon long. Kata ka ki pala hande try jisu em uis nai. Pakat kala change ta kayo. Anu kata bagi kan thai kim sang ui shura. Hande try jisu ang. Ngama. Wat laptop shura. Namat balik kan ni em. Kani ka dei ka jing sha haba kilong kum ta em. Ka mesin penrem ka khlain bahagi. Tiga rengi penrem em kin kwa be ban no yap no ile di ban le kam dei kata. Hande ki dei kam ban sutu kala ka bamot. Bo blai udan ni ka ban thau tumai. Ya ka jing em, ya ka jing mut jing perkat, ya kata ka braido ban job. Lem da kum ta em. Ni thau hit eh. Pi perkat pi yo ulok jong kiwe ne kalok jong kiwe pi perkat ban kemen. Kata ko benengkong ni ka yam kan lo mo. Ka sosi kan lo pi try ko umat juga kan long le no ai. Belum sab thai ke jing duai jong kan. Ni ta kan. Ki khon ki jong kan. La kala kun sweat te. Ka Bible ka batai te. De ben de kun sweat. Fila le te. Kalau kata te. Kapop tu dia kapop. Ublei num pelai te. Tara ka Bible kong kapop jeme kan lap yeme. Tadi dalam ne fila ong ka jing kawan namar balik hi ne kong. Ila ka jong ka met ka pat. Di pen sneo. Tadi da ka jing pang kawan. Ngila akran ru ya kata mo pastor ka pon ba ar. Ka jing kawan namar wisong ka khna. Ka balai ka jing kawan namar ba simram. Ka balai basaw ngi kran tan ni kilok kiwe ne batu lok mo. Tadi Khalai ru ngai ki khalai ngi la ekran. Tadi tang i ba kum ki briu ngi sha elam ba klahi ya gini ki bor jong jing dom. Kum pi ong pi pastor tan ngi sunat ba u jisu pum thau de ka tale se pira ban ngat te ha ba kum kini ki jingat. Se fi don ta ha ka jing pang namar fi la di than. Fi la stom me menta fi panggamet ke jong pi. Se gi doktor do jam chapo baro ki la sneo. Kan ma bu try u ye je pi ba kan ta ire pi la da pi pai sha u. Ngam te pi kya na finum kya e gata hanrei kamen sim da don kam fin yo kya. Fi kala ka mot shisha. But fi don jinkerman ye ka beneng. Anam ong ba ngal pop te jisu ma nu ma bi nga. Tadi ta la da fi la kum shong kha khna ka jingim kala bakla ka jingim kala poi kulmar. Ria kwa benong fi u try jingi u don ye ka bor ban pen bhapat ya ka long yeng ka jong pi khin jumblai kong la da u try te ka yeng. Ki minot na ki betay ka. Tadi ta da u try pi IT bu try te ka long yeng long sam ka jong pi. Ti kana ba em ka yeng ka jong pi kan bhabe. Badeng ta la da ka dei ka ram ka sha ru mo la bakla le se la kum shim shong shit ale shong shit ne kwa ha kwa la lot ni tai poisa ka khlai poisa kita ki jingle kum kita ki ek ta fi dan pen ka ram ka bakraw ba ba ki brilo shu barangam mi fi man laga sngi batang teng menta tang man bam ru fi dan issue namar ba la khang lut ki lat ki lenti kum mi pastor la pen kan mau ba ka ri gun thai kala phai show shakri jong blai bo la play da ka lat da kita kindiat peniang badan hai kelong mo bat ul ai ka ta kalat kelenti ula batai ka kumno bakakan le bat kala shim itu ki kyo ki babon na kita ki para marjan ban pleu ya ka ta peniang hadu benda daplut baro bar yo ban siu no garam baro khat bala tamru na ka bantai li ka ta peniang mo kala lut no haba kita ki kyo ki lut tadi ta utra jungi ula ban le iki ga bangim la ban mudur marka kom le jong trai ka nom long kom ju te se bun sing la mudur un le kom to kam ju long kom bangim perkat mengi kam ju long kom bangi mudur mengi utra ule bi da ka jingle ka bolong thmai teng ule da ki ga bangim pat ju perkat kada ka tamo te ngi snow ba ka long kom ta aki baro tadi ta ya pi bat ki ba hok mangi kwa ben kran na gasngi magi ba pop ngi la ekran re ki ba hok pat Fida na paling kijing le hayeng asem mo shibun kijing jar shibun kijing kerdo shibun ho fila ai gwen ish paul se fila mo ai ya ki so ning ong ni kijing ai ngu andrai kadang don kijing kerdo ha kijing mjong pi mdai fila apa ho mdai fila dau teng hap mo perkat arsian lai sien ru naga benta fin thiet ya ke kijing don kam kijing mjong pi pim yo apa ho kadang kijing kerdo ro kijing mjong pi
Tegere kata ngi dan ni ka por mo ban ai men sim ye pi ba. U Trai ong bi kata ngi pen kan ma tin ke jong blai mo kita ki bishop ting U Trai kinum kerdo ye ke eru. Mar adu khmi betumat bu Trai long ba. Yes, hallelujah. Barang tak ong tin jong blai mo ki sing sam lagi kerdo bu syak tangan. Lagi kita ki bawat U Trai kinum kerdo ki ba. Baktin jong blai Filipi saw khandai ke ong ba blai jongan pendap no ki jing kerdo jong pi. Kat kum kata ke jing keris pa ke jong hau keris ke borom. Tadi tangim dan ni kan ke jing kuslai namar ba ya ki ba pop ru U Trai udang yarap. Kan utam ya pilih kibelak pediang ni. Kapor juga jing poho kan wan bet. Mo kum ha kapor ke jong u Joseph ni baka perthai ka kerdo mo uto poho. Namar ba udan U Trai. Tadi tangi pet ya ketin jublai ni yang tu ba kini ki breu nang kong ki lawan ra ke pisau ai da ke jing bam. Hadin ta lalut ke jing bam pisau lalut tau ai nak deki merat ki jong fi deki jingri ki jong fi deki ais de kita. Hadin nang ta ki merat ki lalut jing bam lalut. Tadi tahu ai ong ai nak deki tu ki lengka ki jong fi deki jaka ki jong fi. Padin nang ta mo baro ki kerdo Andre u Joseph marwai upaho. Badai na kamata jong uru bakari Egypt kasarius pa. Tadi ta usap long manaus nun ye kiru ba ai tu ki jaka ke jong ki mo la de jong ki Egypt ban trai bat ye kata ka bayo mo ki haban ai ru sim ki haban sim kendiat ye la di. Tadi ta ngi sngo kum ki breu ki jong blai. Ha ka por bo blai ko ku yang ngim de ban pa ho mo so. Dan kata ka jikai bangi ju ikai. Ala pio si spa dengka si po ai no show try. Kawai na si po. Si po pelang no ila dis. Penon kam da ka propo manage da kata pihak ban kat balong da kata manage da kata no kendu bet ya ka arpo kendu no. Kawai fi ai show blai ko pelang ila di. Mar ngimtip ka por ka bakumno kan long nang ni syakmat. Ka por jo ka jingjynjar kan sawan. Tadi yang tangi haban pelang kat ba ngidang yo kumba u Joseph rula pelang hagita ki nyaus nam haga por jong ka jing paho. Tagadi kata kan sapoi ka por baktin jong blai ka ong ba kaspa jong bomhok kan sawan syu bohok. Tengenget ke de kini kisngi ki bapop ki haban ditat hagi bohok. Niki an ai eru. Tagadi kawan dan lupa ka jing pelang ya ka bangilaban thiet yu kita ki mo ikindau gi siap investment dia thiet kali. Logum Jeremiah pastor. Uthiet ya ke jaka ublay ong thiet ya ke jaka ha kapor baki kon Israel ki kon Juda kita sharing brau upen Kongo barhadu hadin kasa atau ong dasim itu ke kota kata kadai ke pastor fi ong fi kadai namar por jinjar kadai ke por ki bangai ban kutraim kentio habio pisah mentai nai ke korek ban thiet kali marmo ngasi ong katangi tang sio pisah kwa thiet kali ne ban peni ka rompong seperti kakali masan say na showroom deh kalau atat teh, mo rangi si ai tips kendiat iki pasngap ane ka por vio pisah, vio pisah kababa pi tien no dikser kendiat pelang dikser, mo ne tien no dijaka lala mo, na pisau kumno na, restoran. Kadai siya ta pastor. Mar habo blai wa aga jistat ngi panon kami ka jistat. Udah bantu ya pulut no akarong pong ne pulut no ya ka hakata ka bangi kwa ban pen i ki wei ya kata ka jindan ne kata ka jingyam boleh aga jistat tingi hap nawan pen kam jistat mangi tip ki singi banwan ki long ki singi besne ngim tip ka market kan long gumno ngim tip kan hiar ne kan kiyo ne ngim tip ya kata tara bangi dan lupa ya kata ka jinkin show ko boleh la ai lupa ka jim jing am tang ka jinkin show ka bakre ka jinkin jam sim kai kum juru ka jinkin show ka balong ka do ka jongiru idang don ka ne ka do ila hap ya iru ka do terang hab nang man kun show lupa nando ka por ka benta kumbo boleh lo ajing start Joseph penon kam ya kata ka jing start ngirung hab dan kam ya kata ka jing start ha ka jing Bangin light na ka jingjynjar. Bangin light na ka jingjynjar. Hindi bangin apo boleh tangu boleh pelat na ka jingjynjar. Boleh lo aingi ka jimut perkat. Kata rin. Lo aingi ka na ka jabi yang bangin perkat. Mo ya ka jing start ya ka bangin le kumno ruban ya dai la di na kita ka jingjynjar. Kada pastor, provoke pastor si kran bahaya kata ada start. Kada koi nagi bentama ko ong hagad nikong provoke lingkong life fly ko ong ladang indang man sa score ya kada start ngiyo song basuk Henry lada ngiyo song basuk bat ngiyo long jai klam sep tieng ya ka besne amen hukum juga dah aku bentang provoke ko ong lada pinang ban sumar ngam ngarwan recop ifite Henry ada pinyo ben ngam ngan peneran pinyo ben pinang ngan peneran ifi takemut halo jong kata ka zikran pastor kemut nyab yo ka start
kenang am bengilong ke ba songsuk mat jai mat ki bari sparus. Amen. Pi nga sutu tanggawe po pure Bible am ublay ay sembay. Yu Abraham ay sembay menno kadeh kapor ba ulay sa Egypt. Siya la sap tiang. Hami na Egypt am uyo tu sembay. U paro udah kurku. Yu Abraham. But nang ta fimyo ipat menno ba kurku yu Abraham. U Abraham aden ba don ba kurku am kwa ping kurku pi. Uyo usim yu paro klamong am. Nang ta udah roy. Fi mau Shillong be. Tetai pi pa ni eno blay am pan sembay. Mengablay ay sembay nga. Namar blay ay sembay kinong bet. Bekinong bet kitip sembay mde ban bam de ban bet. Bat sembay pim la ban bet kum tum tu pi hap that kadon ka benta ta ba habya. Up you Hap ya kapor. Bat kadai ka ba tam ha kapor ba bet. Perbaot baro lek man. Tadai namar kata blay ay tang sisen. Nga Shillong we kum no pi le ma pi sutu ma pi. Telada pim nang ha ka e ka ba blay ay. Lada uparo ubam tip ya ublay ubaim. Haba ukuran ni Joseph udah yo i ya ublay baim ha ka jing im jong Joseph ta. come start bo bit kan. Wang yes uni hin peniat. Wat uang ngang dei siem. Haragam dei mga fi paro ke jingmut tanrai paro mut blay da. Par uang ngang long. Ui ka gift ha. Wang ha uni don men sim jong blay. Te wang ai ma u un peniat. Fi kata ngi don kam ban sung tho. Dari ngi don kam ha ban ong kum ki bangai mangin don yu men sim jong blay. Ngaju ong la da ngi don men sim jong blay. Ka yeng kan sup. Ka jing syakri bangi don mangiru kan sup. Kajala jong iro kan sok maki don ki men sim jong blay. Kum hakayeng ka sama pastor da krani ka taru mo ngi haban pette. Kum shikurim rute hapette kanu unu banang ban penyat te. Mo la kurim unang ban penyat ka kalok kam den pene. Lene la kalok kala ban penyat yang kurim rum den pene. O kampiang gani hablong kum uparo te we makana ru penipa penyat dini beret. Mo kada kata andre hi teng ikuan mani dia penyai mengata mau penyai la dap tat pulut pulut Hari internet pat. Ngai internet pat u Joseph. Ya ke ai ke ba urai pat am ni pancing bet suaro. Udah ya keren dah. kali habia consult kan. Consult udah ya keren udah you fika management am ka don kampalan. Lagi bakla management am la bakla lut. Habia sutu jingmut bet kata di kawai. Ngala ban ong fi ngala yo iru wat ke ministry ne ke jingim jong bri uba long kencam sim ha. Hari ngapet pat ka jinjar kam like no. Namar balai ka management dan. Pat ka Bible em kadi ke bahikai bahai ngi ke management. Dia tahu Jisu besai sanajar ngon em klamong wan yang lain wang ki pensyong iki. Ba udah pensyong iki ru hakisan pho pada ki sispa. Udah tip pensyong kum no. Namar balai la pensyong ki wan kim tur. Dai namar kata. Ya la jong lu sutu perbu ya la abol pelat usyong keling. Kam jenga indiat. Bakinum ya kata yo. Kata tu udah sutu tu ya kata. Ngipat ngit lah ngit hublay sungai ngit hublay. Ini bang Moses ru umnang. Udah uji terus bagi kai ke management. Bedelikit. But u kongo yuk tahu jeng uru. Te uni udah bom ngit udah. Median. Udah priest. Mau unong mani belai tahu. Te usngap pleng. Mau ya ka jing ai jingmut. Jong tahu jong ule ada ka best siapa lah ka best. Kata kadon kamha. Namar balai ngasutu uru kani ka way do puli ka Bible ngapai kumpentan pastor pen kan mau Shillong Moses, Shillong Joseph, kumta. Fi Joseph yo jikai yang putih par ngai bet. Kumno bon manage. Kumno bon. Kabarit choken. Kabarit chua. Kabamod ru akajinglong men siem jongi ngidon kam bandan hapo jono jono. Bah wat akajing syakri balai ru. Kidon tentang kapai je sya kyo ki kam na de bari pastor ngar buram ya ki kum pastor nei hagamen sem ngasutu ba cingsi sya dangdei sya bandan hapo jongno ba pinsung thu ya ka jing kordon jong ministry fi ka Bible ka ong ba unong syara umdei bandai ba klut bi bitar ba mau balong kumta kadon na ka banta tu dadon hapo je kwe uyo tu ka jing kai usutu ban penret teng yalap syapang ka jing sengoret utabong paju penret akhwan jono. Setelah ba? Yalap sepang senguret, upa paju penret akhwan. Paju tre apa jono pastor. Upaju penhapo ka ban ong epi wat hayeng asam ro. Mau hakimat kami keparo ha. Hari bersyukuran kani ke kentien ka ba iu ba. Dai namar kata teng em ngilak kala pemut. Kidon hang ni bapet em pilak kala ka pemut. Hari mentah em hadin ke jingkala pemut piyo mentah hayeng kipen kilong persyak bahai pi. Wan pej ki kum persyak. Namar yok mersua pilong baik ngabet balai kum tak pilih he baik dah. Mentah ong baik try nga ngok mi ai kai nga kum no bangan perdet.
kumno ngan penrit namar sisin mangila sutu ya kata ngilong ki bala kurku tedei namar teteng hoi kemene pistol ak batai ba ke jinjar kum tam ta ngiwan kum ta hare hak jingai ru kawan ke jinjar mun syu am pi pat ngai jinjar mata jinjar sya kilong persya lo dia pm wat pet ki bagi persya ong try ngadon hak training ground ni bu ina la perang ya ke jingai jongah gading hagading dah pilong tak keser haweng no ya ki ba rimba nama damlong kum ta omlong ngai kama man kini mo don tai bali pas nak keser ti ong mangara tak keser na yeng ta ong ap tholem i ong ba ta nong sak yo nga pastor ngai mat ka tu ka jing hikai ka bakraba ba tu nong sna em kham sim be direct tu keser li tho usim sau thang sur gading ne thang gading usali tho ti ông ngak keli ông beli biro kaman thang keding keser tu mo yang em nga thang no yang dan ki bobit bakan ing no bakan don ke hak jing thau kanum bet lang ke namar yo kapan kya jing thau henry yo kam dei ke dei tang kin nyut ne kita ki jabo ki balang hak tu te hak ding la inglut kata kamu menta dei tang keser ke yang katang asutur hak jing em jungiru ba lamda bakan jing jungi la prang hak ding gawon ke jong ni ke pertai da ka snolang bat ngiem kama balik lang bat ngi maka bible ko kay jingle jungi kan ilang ta so kita ki bayap hokres kung nang bakar sama kita ki jingle jungi kan ilang ta bat ngi kamot kita ki musniu kam dei man le ai kan le tang kata ka bangi la le try ba ka wai lu ka jing 3 minute jungi hau try kan nong bale noi da kata tingi hak mar sutu badai na mga tapinum tawan mong walum dom imay pa ba ki dom ya bi na saben iya ang try mi hikay nga I know Pakat kalau sipai bi sabun long sipai bi si sistem tu sat training. Ujangan nang kini pa ni chale ben ma ni. Wow, kam dai so ban give up no. Handai hak tu kesengi ba ukala long sipai udah khot ik bik pa ong bai. But hado hang ta ki si ong mo ki boys ki la kalaman. Ki sai wara ya kata. Ba kata ngai ki ngiru mo. Nai tai jinget kelung ni la ka poi sa ka jinget rong ba. Kadang kam. Mangai tranda kurku ya bi mo. Kali kata mo pastor Sean penkut kan mau yu jisu ru te wa ban ya lagi jinjar. Hero jisu sengap jar bet. Paka jing klan ke jung jisu em ke de ke jing sengap jar. Lalu keren em la pen ibu telot. Ula ban kelem ru. Ngasngoi kata em la dangi ya em pen ke jing jinjar sengap jar. Sengap jar. Sengap jar. Tip bet po blay udah dekat buat pimo. Be still and know I am God. Yes. Tak kalau Sam so pun read kat spoga keren ni kata yang bitik batu sengap U Trai udah dekat bat pi. Wong ngadon dekat bat pi. Tak ada yang tak sengap jar. Ki beriu ki laban keren ni pi kumnom no, ki laban kenoi pi kumnom no, ki jinjar kin wan na bi chakri u blay no problem. Sengap jar namar ba ka jingmi pat kal ap pi. Amen. Tak ada kata ni. Why not ni ka porwa. Tak ada kita waju kuslai ki air wa ka jim jopi. Tadi kita la fila apop pelat kala ka bomut no. Pediang no Jesus Christ. Bang ngai ki jinjar jong pi am so solfi Jesus Christ. Tak ada awak ki kuslai na ka do no jong pi le buat chip ting. Udan mo uban pen bet ki ki khorok kharam ka jim jong pi. Uban pelat pi na ka jing le ran na ki jing ki ba kraw ka jim jong pi. Tak ada awak persyang hi ban ksat hi. Persyang ban le hi da ka jing start brave ka jong pi da komni da komtai. Shaniah hak jing start ke jong blay utra ula do i lupa kelenti ula dan lupa ro kelenti ban pelai fina kata ke jing ya pipat ki besyakri utra sengap jarbet ai bu utra le ya ka batam nam ta ke jing be jong pi bangenget komba o Moses ong kata kini ki Egypt ko pi menta finam issue iki lan ro kata kita utra sepen ngamlut di bar khat kita ke jing le hak jing be jong pi hak duriau mo ka ban penchat no ya kita ki baro Tadi tahu teraun sepen ngam jelop lut ya kita ki jing kumbo pen ngam jelop spai ke jong paru haga dur kau besar kadang kesenam ke jong try ke ban site ke ban pen khoi ke ban pen ngam lut kita barok mar kadang ke bora ke senam try ini dua ini ke por ke benta ma ini dua try ni ke por ai ngu ime bagi yo banyak keren ni ke ketien ke jong me
Bangitip ko kon rat tragi jingjynjar bahok kilong sibun, ndrai utrai pelaj u na ki baro. Trangi tip pamari play ma ong ki kuslai, yala ga joga GM ga jong pi. Trangi tip i kata hamala ong i shaniah agata, me ong ruat kuslai ga bala shai gan kuslai na ga bantai la di. Ngi tip i ga ga we go traha ba me dan bat ngi menta, na mar me u blay u balong menta, me dei me uta u ba me melong, I am who I am. Baka de kata me dei u balong menta, bat haba me dan rengkat bat ngi menta, ya ka bala shai ngi tip ba me dan rengkat ba ya blay. Ya ka bala biang menta ga sngi la shai kan biang ba. Trangi aingu i me ko pangatip. Ikon jeme ki im hakani ka por kade tang da jinga ege jame mangatip ko try me long ublay bo plat ngatip me long ublay ko try ublay ki kamba ki jingjynjar ki long tang shibet ong ka ktien ke jang me try ta dang nginum khmi e ka ek bangi i namar ki jingjynjar bas ting ke jungi ki long tang shibet ringin khmi e ta ki eki ki bami i namar kita ken ki long bam jikot pakata ki bami i ke jingkular ke jong blay bangim pat i ringin sayu i kom no bo blay un le i kita un pendap kita ki eki baro na ka banta jong ki badan hake jingjynjar hagi jing jong jing im edwa nga kar kui pi when long shagi bla kala ko mot kin long shagi brik ba khot fin long ki brik ba janai fin long shagi brik ken ke ba trau sham so ba edwa nga kar kui pi long yeng long sam ki kam jing trai ko kya na dong shadong ba trau le ki kam ba hakar teng jisu amen but amen sawan shibet aka por khatwei ba jim step ha maulai nom kwar ngidon ki jishakri haka to jaka welcome jo la phim la wan shibet khatwei ba ji phila wan no Nongthymmai haka por san ba ji jan miet idon ge ji shakri khat song bhai fi ge jing khang jo ka Potternet ka please song bha na ga banta fi wan ngin yo shakri lang yo try ngin in duai nam ta ki bapang gi stom in duai ru na ga banta ki ta ki ba do na ge jing ngila i shibun ki kamba ba ble le kum jo e phiru wan wanum up ben ong up ngan sal le chim tio pi of miss ya ka moment ya ka ba ble udan ban le en ta jo fi tangkul kui fi in second khlishi won amen